Adu shipongut ki briu kila du la ka jing bat bun ki wepan kila ngat na ki jimin saw. Hadin ba ka we ka bos ka bami na Bandara Maharashtra. Ban le shagondia kala khompong no ha ka sni thoding balala ong ki pulit. Haki dur video ki bala sapyang na kanega jaka lai i ke babun ba ki briu. Ki bala lum saudong jong kate ka bos saringkat ikali pulit. Ikali kit nong pang bat ki pu shilum ki bala ajing rap ki ba mensaw. Kani ka jingja kala ja ha ka shnong bin ravana tola ka bran ha ka surok gondia ajuni. Ka bahap hapo ka ilaka gondia. Kani ka bos kadang don ha kalenti na nakpu sya gondia. Hadin ba kani ka jingja ba sausi kalawan ja. Nakaliang umentri rang ba adu kari Narendra Modi ulapen benai ka jing ajing rap bailut ksan. Ka ba adlak leng ba ka Prime Minister National Relief Fund. Na ka benta ki bahayi ngasem jong ki blaklat no. Haka jing thot lang ba ka ex ula ong asausi alor kani ka jing du no e ki men simbriu. Haka jing ja kala kali hagondia Maharashtra. Ka jing sngolem syakito ki bladu no e ki ba it bathon jong ki. Tu ai ba kito ki ba mensaw kin yo no kloy ka jing kwat jing kya. Ka bos sarkar ki lerap e kito ki bla syakta. Nakaliang umentri rang ba ka Maharashtra Eknath Shinde. Ula ptha e katanat transport ban ajing rap marshi polak syaki bahayi ngasem. Jong kito ki blaklat no. Kumju nakaliang usembut mentri rang ba ka jela. Devendra Fadnis ru ula pha ka jing solam syaki bahayi ngasem jong kini kilanot. Kibriu ki bla mensaw hakane ka jingja kila abanyo jing sumar mador haka hospital shimet lada don kam. Ngala ong ru yu kolektor jong ka gondia bu un pen bet pen kendria no yaki syanak pu lada don kam. Kibor sarkar kila po syakate ka jaka bat kidang pen bet halor kilat ajing rap. Ngadu wai ba ublay un pen yo no kam kloy ka jing kwat na ka benta kito ki ba mensaw hakane ka jingja ong ufat na vis leng ba ka ex.